khubor ka babha ha ka ba ka Bethany Hospital Outreach Nongpoh kalala ban job yang ban sumar ya ka we ka jingpang na ka met jong we ka nongpang na Ribhoi district da ka bala ban wengno ya ka ni ka jingpang lang ba ka surgery lan ni ka ban chupoi ka kerteng jong ka ni ka surgery ka de laparotomy with abdominal hysterectomy with salpingo operectomy with cholecystectomy ka cholecystectomy ka de ka jingsumar ban wengno i umau na uksang bat ka total abdominal hysterectomy ka de ka jingsumar ban wengno ya ka plakhun ka badon ya myoma ubala ban penlong cancer bat hakani ka surgery la ne ka jingpoi u fybroid ubala poit na ka met jokani ka nongpang udon hadu lai kilo bat kani ka operation la ne ka jingpoi ka long ka bajob ki doktor ki bala sumar bat poit ya kani ka jingpang ki kenthop ya ka doktor Pratina Thakuria doktor Julie Diori bat doktor Nitpul Bora